Kublai api kinong pet bagi kinong sngap badan buram ngi na ka surblai jogi kerubim parish madarating JINGRWAI api ya ki sur JINGRWAI sam na adu ka sur Banyngkong adu ka sur bakhatsan JINGRWAI KATKUM kini ki SUR-KYNUD baratho haka TONIC-SOLFA knang ba ki pat ki basngap ki number kla ban RWAI JINGRWAI menta ka sur Banyngkong hau ki G lane E minor but kani ka timing ka day 2/4 but 3/4 te ka sur kan long KUMNE. Kublai Shibun